Kajing ye thu khana kabanga kwa ban share bat phe ki viewers ki jonga kajing ye thu khana shphang ki kamba ke ba ublei ulale ha kariu kan thei ke beduk pitip ne em ba ka bible ka ye thu shphang ka banta ka umpniang ka ba long ka ba khuj bat ka ba don bor ka la ban pen im ya ka long jing ka beduk ban ban psa ya ki jiunom baro kane ka de ke jing ye thu khana ka ba lashem ha ki ar kisim lenong ka beso dekat ka benong kong hado benyau tela don ka wei ka ri ka kenthei pajba ka baladon ha ka jing e ka bajur kalawan sha u elisha ukurim jongka ulayap bat kinong shimram kilawan ban shim yaki khun shinrang jongka kakum kimrau bandring mrau yika kamla utnga jongka ulkhlat nagani ka perthei kamla ban siu yaki ram henrei kini kinong shimram kilawan yaka ban mut yaka ban ring mrau yakini ki khun shinrang jongka ke jing tho ka ba tho ha ka ba ar kisim lenong ka basu dekat ka banung kong hadu benyau in ke jong blei ka laong te ka wei ka kan thei na ki tanga ki khun kinong yuthu lopa kala perta ha u elisha kada ong u syakri jongme u tengah jonga ulayap bat metip ba u syakri jongme ula syapting ya utrai bat unong nong syakram ulawan bandring merau ring merau yaki khun shenrang jonga baro arngot te u elisha ulong haka nganle ayu nakabanta jongpha te kale thu hanga phadon ayu ha kaying kakanthei kalong ka shakri jong me kamdon hajing hendrei tang ko umpniang shikeu te ulaong khilej pan khiu keleng na ki para marjan jongpha baro ki khiu ki bathli ken phan om ken khendiat bat phan rung shapo te anda phalakhang ya ke jingkhang hadin jongpha bat ki khun jongpha to phliu ha kita ki khiu baro bat ya uta ubaladap phan bu kerpang kumta kala lej no na u bat kala khang hadin jongka bat ki khun jongka kilawalam ya ki khiu haka bat kala phliu te anda ladap kita ki khiu kala ong hala ukhun to walam khiu shu bat ulai thu haka omdon khiu shu bat ka umpniang kala sang e no anda kumta kalawan yathu ha ubriu jong ublei u te ulong haka khilej di yakata ko umpniang bat to siu yakaram bat yaka basa tam to bam mapha bat ki khun jongpha kane ka de ka batho ha ka kitab kisim ka ba ar kisim lenong ka baso dekat ka benong kong hado benyau bat mentang akali yapi ato phingej bau blei ula ban shim
ya ka berit jong phi bat ban penbun ya ka sha ka jengbun la da pinge tho ha ka komen u belai u pembiang ha ki komen bat pha ya ka ne ka video bat ban sepriang ya ka jing sisa sephang ki kamba ki jong ong la de phi yo jing man toy de ka ni ka channel ka jong a snyo bha like subscribe